Nga kwah ngan ong ïa kumne. Tang namar ba ngi sheptieng, kam mut ba ngim don shuh ha ka jingngeit. Tang namar ba ngi sheptieng, kam mut ba ngi la lait na ka jingngeit. Bad kam dei ruh ban wanrah jingsngewrem ïa ngi ba pleng mynta nga la sheptieng, so ngam don shuh ka jingngeit. Kam dei ban wanrah ïa kano kano ka jingsngew saram, ka jingsngew pop, ka guilt. U Adam u sheptieng, bad U Blei u leit wad ïa u ha ka por ba u phet rieh na ka jingdon ryngkat jong U Blei. U phet na U Blei ba u sheptieng u bapli. Hynrei U Blei u leit wad ïa u hapdeng ka jingsheptieng jong u. Kata dei ka story jong u Adam. Ka pynïoh mynsiem ïa ngi, dei ne em? Hapdeng jong ka jingphet jong u bapli na U Blei, um don jingngeit shuh mynta U Blei. U mut ba U Blei un mai ïa u, u mut ba U Blei u dom ïa u, u mut ba U Blei u, ka don kata ka guilt, ka jingsngew pop ha ka dohnud jong u bapli. Hynrei hapdeng jong kata ka jingsngew pop jong u, bad u da rieh shisha, bad u sheptieng ïa U Blei. Ka kitab Genesis ka ïathuh ïa ngi. Kitab Genesis ka lynnong ba 3, dkhot ba 10. U rieh u bapli u Adam, bad U Blei u leit wad ïa u. Ym tang ba u leit wad ïa u, u da thaw ruh ïa ka jaiñ na ka bynta u Adam, ïa ka jaiñkup na ka bynta u Adam. U pynkup ïa u da ka snieh mrad. U Adam u dei u briew sheptieng, u Abraham u dei u briew sheptieng. Don kawei ka por ba u Abraham u tieng ïa uwei u syiem. Dang ngam bakla, u syiem Abimelek, kumto ngam kynmaw bha ka kyrteng jong u. Phi tip ne em, une u Abimelek u ïap mat ïa ka Sarah, ka kurim jong u Abraham. Ki khot ïa u Abraham, ki shakri jong u syiem ki khot ïa u Abraham, ki kylli ïa u, ka kurim jong me ne kane dei mano? U Abraham u sheptieng bapli, ïoh shah pynïap, ïoh shah kumno kumno. U sheptieng bapli, u len, u ong, kam dei ka kurim jong nga, ka dei ka para jong nga. U Abraham ruh u sheptieng. Mano bym tieng ïa ka jingïap longïing? Baroh na ngi ngi sheptieng ïa ka jingïap. Bad u Abraham ruh bapli, uba dei u briew, u ïaid lyngba ïa ka por jong ka jingsheptieng. Bad la ñiew ïa u u kpa jong ka jingngeit. Baroh ki radbah jong ka jingngeit kiba la record ha ka Testament Barim, sorry, ha ka shithi sha ki nong Hebru kaba 11, kaba record ïa ki riewngeit ha ka Testament Barim, la kumno kumno ki ïaid lyngba ïa ka jingsheptieng ha ka jingim. Tang namar ba ki sheptieng, kam mut ba ki la lait na ka jingngeit. Ïa u Abraham lei, la ñiew ïa u ba dei u kpa jong ka jingngeit. U sheptieng u Abraham ruh. U Isak ruh u sheptieng. Kum u kpa, kum u khun, u kpa jong u u len ïa ka kurim jong u. U Isak ruh u len ïa ka kurim jong u, ka Rebeka. U ong, kam dei ka kurim jong nga, ka dei ka para jong nga. Like father, like son, kumba ong ki phareng. Bapli u Isak ruh. U Jakob ruh, u story jong u Jakob ruh, u sheptieng ïa ka jingïap, phet ïap na u Esau. Wat hadien ba wan phai pat u kwah ban ïasuk bad u hynmen, u phah da ki shakri shakor shakhmat. Lada u Esau u map, te un leit phai, lada um map, un phai kylla shadien. Sheptieng bapli bad u Jakob ruh. Ka Esther ruh ka sheptieng. Kawei na ki ktien kaba pawnam bha ka pyrthei, kaba ka Esther ka kren, ka ong kumne, da ka ktien phareng, ka pawnam da ka ktien phareng, ka ong kumne: "If I perish, I perish." Lada nga ïap, ai ngan ïap, ka ong. Ngan leit ban ïakynduh ïa u syiem, ka ong. Namar ha kato ka por kam dei kaba suk ban ïeng ha khmat u syiem. U syiem u lah ban pynïap ïa uno uno u briew, ïa kano kano ka briew, lada um don ïa ka jingisynei. Bad ka Esther ka dei ka briew ba ngeit ha U Blei pynban, ma ka ruh ka sheptieng. Ta ka daw ka ong ïa uto u ktien, lada nga ïap, ai ngan ïap. Hynrei ha kaba kum kane ka por ngan hap ban ïeng ha khmat u syiem. Esther kaba sheptieng. U Elijah u sheptieng ïa Elisabel. Hadien ba ka jingshlur jong u, ani ka jingïakop bad kito ki briew ba mane blei thaw halor uto u lum. Nangta u leh kam ba, hynrei hadien pat phi tip ne em, kawei ka kynthei, ka briew ka kynthei, U da tieng eit shisha, u da tieng ïap shisha ïa kane ka briew. Bad bapli u phet ïap sha jngai. Kata dei ka story jong u Elijah. U dei u briew jong ka jingngeit. Pynban ma u ruh u sheptieng. Moses, to Moses ruh u sheptieng. Ha kawei ka sngi u ïohi ïa u nong Egypt ba u shoh ïa u nong Hebrew. U leit bad u ïarap em u pli ne Moses, u pynïap syndon ïa une u nong Egypt. Bad u tep ïa u halor hapoh shyiap. Kum lashai ïa ka jia para Hebrew, u mut ban leit ïarap biang. Te kine ki nong Hebrew ki ong, me mut ban pynïap ïa ngi, pynïap ïa nga kumba me pynïap ïa uto u nong Egypt mynnin. Ba ka Baibl ka ong u Moses u dap da ka jingsheptieng bad u phet ïap noh sha jngai na la shnong. Moses dei u briew ba sheptieng. U David, David dei u briew ba sheptieng. Phi lap ka jingsheptieng jong u David ka long haduh ba u da leh bieit ha khmat jong u syiem uba dei u nongshun jong u. Haba kito ki briew ki shakri jong u syiem ki ong, hato une um dei uto u David uba dei u nongshun jong ngi? Mar shu tip kumta phi tip ne em, u David u tip mynta u don hapdeng ka jingma bad u leh bieit. Bad kane ka shyntur jong u, u pyn, ngam kynmaw kumno Baibl ka shu ong, da ka ktien Pnar shu bang ha pynshna ïa u dur u. Bad ka ïa mbar u, jong ïa mbar u, pynshna u, pynshna kam u briew ba bieit, kum u briew ba bieit. Ba u syiem un ym pynïap ïa u. Ki wanrah ïa u khmat u syiem, u syiem ong, u briew u bieit aïu de phi wanrah khmat jong nga? Shatai. Kumta u syiem David, ha kata ka por um pat long syiem, u lait na kti jong une u syiem. U David dei u khlawait jong ka jingngeit. Pynban u sheptieng. Ha ka history jong ka Bible, u Gideon, nga mut klet sha u Gideon. U Gideon la ha kawei ka sngi, ha ka jingtrei jong u ba man ka sngi bapli u rieh khop khop khep khep. Namar ba u sheptieng. Wan u angel u ong, ko briew ba shlur, u ong ïa u, ko Gideon u briew ba shlur. Gideon u ong, shlur, shlur, ngam, ka tieng ïap kam ju wan de, kumno ong nga u shlur. Ong u angel, nga tip ba me dei u briew ba shlur. Ngan pynïeng ïa me, ngan pynlong ïa me u nongïalam jong ki khun Israel ban ïaleh ïa ki nong Midian. Hapdeng jong ki jingsheptieng jong u Gideon, U Blei u pyndonkam ïa u Gideon. Hapdeng jong ki jingsheptieng kumne bun bun sien U Blei u pyndonkam ïa ki briew jong u. U Barak ruh u dei u briew ba sheptieng. Um treh leit sha ka thma lymda don ka Deborah. Uta u dei u Barak. Samuel u sheptieng, ka don ka por ba Samuel u sheptieng. U tieng ïoh kumno ruh kumno u Saul un pynïap ïa u haba u leit pynsleh syiem ïa u David. U Samuel u dei u briew bakhraw, uwei na ki bakhraw ha ka Bible. U nongïathuhlypa bakhraw ha ka Bible. Ma u ruh u pli u sheptieng. Ka don ka khep kaba u sheptieng. U Daniel ruh u sheptieng. Baroh khoit kito ki briew ha ka Testament Barim ki mad ïa ka jingsheptieng. Petros sheptieng, na kata daw u len ïa u Jisu. Ka wan kawei ka khynnah, ka kynthei ka ong, nga i kumba me ju don bad uto u Jisu nong Nasaret, ong kane ka briew kumno ba kren beit kumta. Ong ngam ju ithuh ïa uta u Jisu nong Nasaret. Balei u len? Namar u sheptieng. Jisu u pyndonkam ïa ki briew kiba sheptieng. U Blei u pyndonkam ïa ki briew kiba sheptieng. Tang namar ba ki sheptieng, ka mut ba U Blei um lah ban pyndonkam ïa ki. Ka jingsheptieng ka dei kaei kaei kaba u briew u ïaid lyngba ha ka jingim. U experience ïa ka jingim. U tieng ïa ka lashai. U tieng ïa ka lawei. Kata ka dei ka jinglong jong u briew. Na kata daw ngi ïakhuslai. U Jisu u wan ban ong wat khuslai shaphang ka lashai namar u sngewthuh ka mut aïu ban long u briew. Ban long u briew ka mut u hap ban ïaid lyngba ïa ka jingsheptieng. Wat u Jisu ma kane u sheptieng. Phi Trai Jisu ym ju sheptieng. Ha ka shithi sha nong Hebru, ka lynnong ba 7, dkhot ba 5 ka ong, uba ha ki sngi ka doh jong u, haba u duwai, u kyrpad da ka jingkyiang ba jur bad da ka jingjaw u mad ha uta uba lah ban pyllait ïa u na ka jingïap, bad la ïohsngew ïa u ba u sheptieng. Hebru 7:5. Ka Baibl ka ong la ïohsngew ïa u ba u sheptieng. Ka jingsheptieng jong u Jisu ïa ka jingïap kam dei shuh kaba kai. Kat haduh ba u ïam bad u jaw ummat, bad kata ka jingjaw ummat jong u ka long ka jaw lang bad ka snam. Ka Baibl ka ong ka syep jong u ka jaw kum ka snam. U da kyang, u da laniar shisha naba u sheptieng ïa ka diengphna, u sheptieng ïa ka jingïap. Mano bym sheptieng? Jisu u long kum uwei na ngi. Ka Baibl ka ong ngi don ïa u rangbah lyngdoh uba sngewthuh ïa ka jingtlot jong ngi. Uta u dei u Jisu uba sngewthuh ïa ka jingtlot jong ngi, uba sngewthuh ïa ka jingduna jong ngi. Namar balei? Namar ba u long u briew. U wan ha ka doh bad 100% u long u briew. Na kata ka daw u ïaid lyngba ïa ka por jong ka jinglong marwei, ïa ka por jong ka jingtmang, ïa ka por jong ka jingsheptieng, ïa ka por jong ka jingsngewduh jingkyrmen. U Jisu ruh u ïaid lyngba kita kiei. Ka Baibl ka ong la pynshoi ïa u ha kiei kiei baroh. Ka mut u shah pynshoi, ka mut u thngan, u sliang, u samthiah. Uta u dei u Jisu namar u dei u briew. U sngewthuh ïa ka jingïaid lynti jong ngi namar u dei u briew. U Jisu ruh u sheptieng. Ki don ki khep kiba u Jisu u sheptieng. Mano bym sheptieng? Apostol Paul, uwei na ki apostol bakhraw ha ka Baibl, apostol bakhraw tam ha ka Testament Bathymmai, u dei u apostol Paul. U dap da ka jingsheptieng man ka por. U kren ha ka shithi ba ar sha nong Korinth ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 5. Ong kumne: Haba ngi la poi ha Masedonia, ka doh jong ngi kam ïoh jahthait, ba la pynshitom khait ïa ngi na ki liang baroh, na shabar ka jingïaleh, na shapoh ka jingsheptieng. U ong ka don ka jingsheptieng na shapoh jong nga. Ngi dap da ka jingsheptieng. Lada phi pule ïa ka kam, ïa ka jingïaid lynti jong u apostol Paul, phin sngewthuh balei u sheptieng. U lait na ka jingïap, u lait na tmier ka jingïap bun bun sien. Bad u don ka por kaba ki lynthem maw ïa u, u la ïap, u la ïap shisha. Bad ki synran ki duwai. Nangta u khie im pat na ka jingïap u apostol Paul. Ki la lynthem maw ïa u ha Lystra. Baibl ka ong hapoh Lystra. Now, pait lieng ha ka duriaw bah, ka jingpait lieng kaba shyrkhei. Ha ka jingthngan ka jingsliang u apostol Paul u kren ïa kane ha ka shithi ba ar sha nong Korinth lynnong ba 11, dkhot 26, 27 ba long bakla. Ter ter phi pule, te nga da peit ïa ka. Hooid, 25 naduh 24. Na ki Jiw la sympat, nga ïoh ïa ka jingsympat 40 na 13. Ong haduh san sien nga shah sympat 40 na 13. Lada phi pule ka jingim jong u apostol Paul, dei u briew ba shah pynjynjar sat, dei u briew ba shah leh beiñ haw, dei u briew ba shah beh thong ha tmier tmier ka jingïap. Mano bym sheptieng? Apostol Paul dei u briew ba ïaid lyngba ka syrngiew ka jingïap bun bun sien. Bad u shah sympat 40 na 13 san sien. Ka mut san sien 39. Shi shisien sympat, ki sympat ïa u 39 tree. Haba ong tree, ym dei une u tree kum kba jong ngi mo, sha shnong jong ngi. Tree mut ki don, u don u dieng sympat jong ki hi ha kato ka por, uba ki da thaw khnang ban sympat ïa u briew uba leh tam. Ba ki da sympat ïa u briew ba leh tam, ka kum ka aiñ jong ki. Kata dei ka aiñ jong ki Jiw. Ba ki sympat ïa u 39 tree. San sien, ka mut san sien 39. Ym tang kata. Lai sien nga la shah tied da u dieng sympat. Ka Baibl jong nga ka ong kumne, "Thrice I was beaten with rods." Ym dei u rod uba dei u nar, u dei u kynja dieng sympat, uba ki sympat ïa u haduh lai sien. Lada phi dei u apostol Paul, lada phi pule ïa ka jingim jong u apostol, phin lap ba ka jingim jong u ka dap da ka jingeh. Mano bym sheptieng? Shisien hapoh Damaskos u ïathuh da lade. Kata ka dei dkhot 32, 33. Ong ha Damaskos, u governor jong kato ka thaiñ u beh thong ïa nga. Governor hapoh ka jingsynshar jong uwei u syiem Aretas, kata ka dei dkhot 33. U syiem Aretas. Bad u ong, hynrei la pynkiew ïa nga na skylight, na ka pongshai, ba la pynhiar ïa nga da ka tukri, mut da ka shang, da ka tukri. La pynhiar ïa nga na kynroh jong ka ïing bad nga lait im na kti jong u governor hapoh Damascus. Balei u hap leh kumta? Ba u sheptieng ïa ka jingïap. Baroh u briew uba dei u briew ba don ïa kane ka doh bad ka snam u sheptieng. Kam pher kumno u long, ngi don bad ki khep kiba ngi sheptieng. Tang namar ba ngi sheptieng kam mut ba ngi la lait na ka jingngeit. Haba phi rung sha hospital mano bym sheptieng, khamtam lei ka jingpang kaba shyrkhei. Haba ngi pynrung ïa iba ïeit ba thoiñ jong ngi, kiba ha ïing sem jong ngi, lane ïa lade shapoh ICU, mano bym sheptieng? Haba ïohi ïa ka condition, ïa ka jinglong, ka jingman ha ïing ha sem, ka jingduh jingkyrmen, lada ka dei u khun, lada ka dei u kpa, lada ka dei ka shitom lane lada ka dei ka kiad ka um, lada ka dei kano kano, mano bym sheptieng? Hynrei tang namar ba sheptieng kam mut ba U Blei um don. Sngap ngan ong ïa phi, hapdeng jong kine ki jingsheptieng jong ngi, U Blei u wan ban ong ïa ngi ba ngim dei ban sheptieng. Ngan pule phi tang kawei ka dkhot, nangta ngan pynkut namar kane ka jinghikai ka dei kaba jrong jingshisha. Ngan pule na ka shithi sha ki nong Hebru, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba ngan hap peit, ka dkhot ba 5 ne. Oh yes, ka dkhot ba 5. Da ba phareng ka ong, "For he said, I will never leave you nor forsake you." Naba u ong, Trai u la kular u ong, ngan ym ïehnoh khunswet ïa phi, ngan ym leit klet ïa phi. Dkhot ba 6. Ba kumta da ka jingshlur ngin ong, U Trai u long u nongïarap jong nga, ngan ym sheptieng, u briew un leh aïu ïa nga. Ngan ong u, ngan ym sheptieng. Da ka jingshlur ngan ong, ngan ym sheptieng, u briew un leh aïu ïa nga. Balei donkam ban ong kumne? Namar ba ngi dei ki briew kiba sheptieng. So ngi, hapdeng jong ka jingsheptieng ka don ka courage, ka don kata ka jingsngewshlur kaba na shapoh, kaba ngi tip ba U Blei u don bad un ym ïehnoh ïa ngi. Ka Baibl ka ong, u la kular bad u ong, ngan don lem bad phi haduh kaba wai noh ka pyrthei, bad ngan ym ïeh khunswet ïa phi da lei lei ruh. Uta dei U Blei jong ngi. So hapdeng jong ka jingsheptieng jong ngi, U Blei u wan wad ïa ngi, u don lem bad ngi, u ha syndah jong ngi, u ïarap ïa ngi. Bad uta dei U Blei jong ngi. Hapdeng jong ka jingsheptieng jong ngi kam mut ba ngi la lait na ka jingeh. Apostol Paul u ïaid lyngba ïa ka jingsheptieng, Jisu u ïaid lyngba ka jingsheptieng, ka por jingduh mynsiem, baroh khoit ngi long kumne, kam mut ba ngi la lait na ka jingeh. So hano ba ngi la lait na ka jingeh? Hano hano ka khyllipmat, hano hano ka khep kaba phi don, hano hano ka jaka ba phi don, lada phi ïaid lyngba ka jingsheptieng bad ka jingduh jingkyrmen, wat mut U Blei u jngai na phi. U Blei u don lem bad phi hapdeng jong ka jingsheptieng jong phi, hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen jong phi, hapdeng jong ka jingdum tliw jong ka jingim. Phim ïohi, phi ïaid ka them ka syrngiew jong ka jingïap, u David u ong, ngan ym sheptieng wat la nga ïaid ka them ka syrngiew ka jingïap, namar U Blei u don lem bad nga. Ngi ruh ngin pyrta, ngin ïa kren kumba kren u David, la nga ïaid ka them ka syrngiew ka jingïap, ngan ym sheptieng, namar U Blei u don lem bad nga. U diengduh bad u shanduh jong U Trai ki pyntngen ïa nga. Ngin ïa pyrta kumne, kumba pyrta u Syiem David. Ïano ngan sheptieng? Da ka jingshlur ngan pyrta, ngan ym sheptieng, ngan ym sheptieng, u briew un leh aïu ïa nga. So tang namar ba ngi sheptieng kam mut ba ngim don jingngeit. Ban sheptieng ka dei ka jinglong jong u briew, ka dei ka jinglong jong ka dohnud u briew. Namar ba ngi dang im ha kane ka pyrthei kaba ïohthiah hapoh u basniew, fallen world, ka pyrthei kaba hap ha ka pop. Ka don beit kane ba ngi long honest, lada ngi long shisha shisha bad kaei kaba ngi long, barabor ngi sheptieng. Ngi sheptieng ïa ka lashai, ngi sheptieng ïa u briew ïa ka briew, ngi sheptieng la ngin ïoh kam ne ngin ym ïoh kam, ngin sheptieng haba ngi pyrkhat ïa kiei kiei baroh, bad ngi kylla, ngi kylla khuslai. U Jisu u wan bad u ong, wat sheptieng. Hapdeng jong kine ngan don lem bad phi, ngan ym ïehnoh phi. Nga sngewthuh ka mut aïu ban sheptieng. U ong u Jisu ïa ngi lang baroh, wat sheptieng. Nga sngewthuh ka mut aïu ban sheptieng. Ngan don lang bad phi ha ka jingïaid lynti. So wat kynran shadien, wat phai shadien. Ïaid shakhmat hapdeng jong ka jingtlot, ïaid shakhmat hapdeng jong ka jingsheptieng. U Blei u don lem bad phi. Ïa nga ruh kumjuh.